Keblai fi bara sai senpat kamiet besuk wa kemen kamiet besuk wa kemen bat kamiet sengi u blai besuk wa kemen ni fi bara ti menta ngan jubab ya ka ka jing comments jong i mak milan nong do halor jong ka jing kwa jong i bantip ba ka jingla mo la ki babit ne la ki bastat ti menta ngan pensyai halor ke jing pulia fi jus ngap be ka bangang pulia te sa pensong nong rem hi nalade mo ti kam kade ka ba bonsin ngan suang i pi namar ba ngingim tep ngi jus ngau stat handre wat ngar ngade ubi ti rapi ong ubi ru ngam ngau i denak takadaw ngapu samraki namar ba ngasngau kamen jonga mo ngasngau ha kamen jonga ti mentangan puli ya kitab jong ko helen kalnong ka ba nangkong kad khot khat rio ban ngan puli ru kitab jong ko helen kalnong ka ba ar hadu kalnong ka ba ar hadu ka ba arfun rio te ngala ong haladia ngala yo jing start sikat day palat ya kaba ngala palat ya kaba la yo baro kitu kiba ha shwa junga ha Jerusalem ban ngala pena sibun ha ka jing start ba ka jing tip hanrei andang ngaplet jing bot ban ithu ya ka jing start ba ka jing tip ya ka jing lamwir bat ka jing biet ngasyam ba kane baro kalong tang kajing ya be ekale habadon kajing stan hangta buon kajing khuslai kat banang buon jing tiep kat tanang buon jing sengusi ti ka kitab ko helet kalnong ke baar ngalaong haladie shu ngan persyang ban le sngub ha ban pet ladang ngan yo jing kemen kaju hi kaneru tang kajing thali ya kajing rekhi ngalaong kalamwir bat ya ka jingle sngobapan nle ayu ngala rai ban pen kemen ya kamet da kawan wat la ngadang nap hi ya ka jing stat nangta ngalawat ban ya bang sa bat ka jing bit ban dup syam ka sha ka babha ba kibriu ki de ban le hasla perthei ha ki khandiat sngi jong ka jing em ngala trei ki kam ki bakrau ngala tei ki yeng ban ngala thung kibri so wan ngala sna ki per sentiu bat ki perso ban ngala thung ki dieng harukom ngala thau ki pung ban ai yaki briso ngala thiet ki mrau senrang bat kenthei ban ngala donru ki mrau bakha hayeng la jong sikrui ba ki kenhun jingri bat ki kenhun blang ngala don bat empat judon meno ubakat manga ha Jerusalem ngalalum sisbing karupa bat kaksiar kispa jong kisiem bat ki jela ngalayo ki jingrwai senrang bat kenthei bat harukom ki jing sngovha jaj pajaj kumta ngalakala urat ba ban judon meno ubakat manga ha Jerusalem bat ka jing stat ru kamsem i no yenga kat bakwa hakmat jonga lapenyo ngala penhun kat bakwa kadonut bat kadonut kala sngohun banga yale sitom kani kalong kabainong na kajingle sitom nangta ngala syong perkhat ya kabang la le ban ya kajingle sitom ban yo yaka pet baro tang kajing suda ban kajing ya be yakale syam phoida ha kani perthei kumta ngala phai ban perkhat saya sa syapang kajing stat kajing lamwir bat kajing bit da sisya ubabut pateng yus yem ayu ula banle tang ya kaba lale lupa ngala syam kajing stat kaba kamkor ya kajing bit kumba kajing syai ka kamkor ya kajing dum ubastat uyu i jingai ubabit uyat yongit handrei ngala yu i babaro ar kia poi saju handrei ngala yu i baro ar ngut kia poi haju kumta ngala ong haladie kata kaban urlong ha ubiet kan urlong hangaru te kumta kan mantoi ayu bangan sngoustat
Kaneru namar kata dehi kajing bom ler jongki eki naba ya ubastat ni ya ubi ansa an omsa kan jingkan mau bat hadian habut yaki baro arngut ansa klet ador lanot ubastat un sayap hi kum ubabi kum ta ngalakala isi yaka jing namar nga ijli yaka eki kabalali ha kani keperthei desi sha baro tang kajing suda bat kajing yebe yakal ngalakala isi yaka jingle sitom namar ngadei ban ino ha ubriu uban yo pateng batip lada unlong ubastat ni ubabi handrai un salong kenrat kha ya kaba ngalatrei sitom da kajing start lajong ha kajing kaneru tang kajing suda kumta ngaladiau mensiam khat ya kajing trei sitom hala kajing namar ubriu ubatrei sitom da kajing start kajing tiap bat kajing sian udai bat ino ban mentoy ubriu uba omsyam lali sitom kaneru kajing bom ler bat kajing bom songhok kabakrau lamantoy ayu yo ubriu ban le sitom bat ban trei duki ha kajing da sisa ubriu udap tang kajing sitom kajing lang amasien nanter kisni bat menmiet yo thia kaneru kajing suda amdan jing sok ya ubriu like na kababam badi ban kabahun yala kajing trei kaneru ngayu kawan na kakti ublei namar haba paji na ublei ubala bam ne uban hun mensiam ya uba ublei umon ajing start jing tip bat jing kemen ya unong pap ai kajing sitom ban lum bat ban kensiau na kabanta ubriu uba ublei usngobha kaneru tang kajing bom ler jongki eki ban kajing yabe ya kal ti menta pide ban perkhat hi ya ka bangang pule ti menta ngan suong ipi ki eki baro ki bang ni kum ki brio ngi ha ka perthei ngimla ban yali yakino kino ki bang ngi mat kajing jongi hangni isla perthei klem ublei ngimla ban le tingi di ban pensong dor pha bali ngin ya kadukti para brio bali ngin ya keno para brio bali ngimla ban imsuk bali ngi bisni bali ngi yeshun bali ngi iben iwe bali ngi khenpo iwe bali ngi snowstan bali ngi iben ki babiet bali ngi iben ki baduk bali ngi iben ya kirukun thei bali ngi iben ya ki kunswat te kata kalong bet ha ka jing snothu simet pikwa banjet ya kanu kalanti pikwa banjet kalanti babharu pinyo pikwa banjet ya kalanti basniru pinyo handrei tangka wengan ong ipi to yai imsngi ha ka ka babha to yai imsngi ha ka ka hukum katkum ka hukum ublei hangta pin salap ka jing kemen ha ka mensiam jong pi ka jing yai phu samrakhi jong ha ka mensiam jong pi bat phinom thaj dalileiru deina kata katau yaki eki banganga keren hasua jong kito ki video ki bangala de pelat ngan hikai yepi nangni sakmat tolong kiba adkar tolong kiba snothu tolong ru kibriu kiba yaisha tolong ru kibriu kiba snowrit tolong kibriu kiba kibala ban snothu kumno ban imlang ha ka jing imduk lani ban imlang ha ka jing imruspa lani kum ki para brio ngi de ban long borobor kibala ban yaisha yaki eki baro ti kamdon ke eki ba ngathmu ya kanong nong basniu wal da pi perkhat ba pi pencong nong rem ya ka eki ba ngang keren ba kanong basniu handrai kamdei kumta ti phila ban keno kadba pi keno kamlilei tangbangan suong ipi badeng do todong borobor yailong ubri bakamen ban kamdon kajing khuslai ladang khuslai ru tang ublei patim dan mano para brio bala ban aim siam ya yanga dena takadau ngayelong upus samrki ngayelong ubakamen tengah kentu kan pham yipi tolong ki baya borobor tolong borobor kibrio ki basbun mensiam tolong borobor kibrio ki ba lesbun ya ki badong ban wat jubu kajing dom hakaman siam jong pi
namar yo kay lam bakla ay kam sim jong pi hanre yaki eki ba piu i ba kalong bas niyo to kiar naka bat to sngotu hiru halaman sim ba phimde ban kran i ai lane ban yajan bat ka eki bas niyo ti tangkini kentien kublai sibon i pi baro